ka AICS haki lightly jika hikai bantip yakakor computer hari boy district hanongpo ha umsning bat ha boy rembong bantip khambnya wanmi haki institute jongi lade pun syangi tangkata rengi diru yakakor computer hakador ke babit bat kimar kibat tip top Kipat ba kiba na kajat penriu karbi kibadan hari boy district kila penpau ya kajing kublai bat kajing songu ya UMLE ke nongpo konstituensi uba Meryl Bonds halor kajing keren jungu hakabaya dei ke bahak tungkam tungjam hapok ke jela halor ke benta ke bauong ban kentiu ya ke bahak na ke benta jungki kum kijat beriu ke pelak syong la sa Meglaya menta lada kibun bun senam ke bau niu UMLE ulak penpau syikilat petai kubor hakajing keren jungu hadiang kajing pendap jungu ya kajing leit ai jengmut ya ke expert committee ban pentema ya ke reservation policy hapok ke jela haba pentip halor kani nakaliang jong kesur jong kipat ba hapok ke jingilam jong ba diran kleng bat uba komen terang ringkat kinong ilam jong ke marmain area youth upliftment MAYU kilapan pau ya ke jing sungu bat jing kersan bapura ya kimat ki bau ba Meryl Bonds UMLE ke nongpo konstituensi ha ke jing keren jong halor ki artli kimat ki bokong san tam ha ke jing ai jing mut bokordor jong sya ke expert committee ban penkiu ya ke percentage jong ki wei pat ki jai ben riu Kentop ya ki karbi, rabha, hajong bat kiwe syaka 10%. Nakal yang jukiwe par ki jai beriu ki balak long ki nongsong snong bapura jong ke jela Meglaya, nadu ki por hendain thai, kila ai kublai kerpang yo ba Meryl Bonds UMLE ke nongpo konstituensi, nakabenta ke jing ai jing mut jong ke balong haka santerik ulber arjar pusau, da ke ba kila ong ba ki ai kublai ya ke jing la jong ban ai ke jing ai jing mut ke babahatam na pleng ke jing ai jing mut jong syaka expert committee, halor ke reservation policy, lani ke bahak tungkam tungjam, ke badang dan haka lenti ban penkela ya kerukom tungkam tungjam haka jela, kalong ke basisha ba ke reservation policy ke dei kerpang na ke benta ki jat beriu ki basa dien. Kila benrap da ke bapenpau bala dapit benia ya ke kaipot jong ke niti ayuk, kala dei ke por ban pentema ya ke reservation policy na ke benta ki tu ki jat beriu ki bedang sa dien. Ka sorkar ba menta ka dewen penkiu no na ka 100% syaka 10% lani khat 100% na marngi su thu bakalong ka ba ban yo kam sorkar lada ka sorkar kamang kerpang na ka benta jungkiwe pat kijat beriu kebadan hakani ka jela Meglaya ka jingbom yo kam sorkar ki samla bla nang la start ka khanglat ek samla ban kiu shaprang lada ka sorkar ka kwa ban kiu lang kala de ka por ban bisal benia bat penbha khnang ba ka jela kala ban kiu man kasngi nang ta kilo ong ba kersan pura ya ka jing ai jing mot jong ba Meryl Bonds ya ka expert committee hak bai dei ba ka district selection committee DSC lani ki kam sarkar ha district level ki dei ban yo tang ya ki samla jong ka district man wan wat kam na ki wei pat ki district kumba ka long menta wat ki kam bala ban trei da ki samla bala nang bastat jungi na ka district hanrei ki la yo kam da ki wei pat ki samla na ki wei district kani ka kenhon ki karbi kala penpau ya ka jingkermen ba ka jing ai jingmut jong usha ka expert committee kan long ka babiang tam bat ka sorkar ru kan pediang ha ka bai dei bat ka yo kam yo jam bat kan kentiu ya ka yo ka kot jong ka district hi barok ka wei lada ka wei ka jat ka long ka basa dien ka mut ba ka jela bat ka rihi kan nang peteng ka jing sa dien ha kani ka jing penpau ka jing sungu kani kenhon kala ong daki kan tien kerku kerdo Slam Meryl Bonds Slam ka jela Meglaya jungi haka neka jaka ka ri ke jungi ke neka jela ke jungi ngidon ki perlop karbi ngidon ki coach kidon ki rajfungsi kidon ki rabha kidon ke semua bagani ka percentage na kam dai jungki ru hadu menta ka 100% la kam no di ban kentiu ya kenen magidon sibun kini ki perlop ke jungi ru na rihoi ki perlop karbi ru gibun ba kabang ha bandon ke presentation ka kenapa dia kentiu ya keneka percentage ka jungki ha ka ban la ban adjust kini hagabaya ka on representative ngatrai on reserve ngatrai la ban menborok sikata ka di khatsan persen dalam memno ka di ban bu na 10% dong thai kam lele kata kala ban di is jain to hil kala am di south west ka hil kala am di hari boy district jongi ngakum nong mi khmat ya ka them ri boy i julam na ka por sha ka por ba ka por ba le ya recruitment bat hadin ba penmi ya result ngilap bagi nong song snong jong karib hoi ke jungi ki khamduna ki bayo ngam ong ba myo yo hi tangrong ki khamduna ki bayo
lani giban pas yaka written test bat yaka personal interview. Jadi tak kadau hagane bagadon kene ka mat ban review yaka polisi ngala aijingmut ba ka expert committee kan perhat na kamtaban penting kena banadu kapor ba advertise nadu kapor ba tab igi form kalade banlong na kamta nong chong chnong jeung ke district ki badei nong chong chnong om duna ya ka ship house nem om duna ya ka house nem kum ki nong chong chnong kila ban apply na porvi jeung di sia du mentai ka long ba hagdi sia nang nong nong ngila ban wan ban tab na chelong iwan chelong ko na chelong ni chejowai chelong stai ta mla ban khang tenri namar pagdon gani review dong so gadi ka por ka bangin la ban kamta ban kit ika khya ka shon jong ginam song snong hapo ki district ki bala juwan ut wan nam na ka por bandon ka jingmang ka bat paka namar mi sutu menta ha ka om office merondom ka bala pelaj ha news nem araja apply ro haga tu ka para ka bahadu jong ka tu om haga badi baga district level la mention nang tu ba ka preference kan dei na ka banta jong ki local candidate kadon kata tang ba local candidate provided la kin pass haga written test cubo la kin pass haga written test de haga personal interview la aban ai preference de written test nom la aban ai preference mar yobu fail ya written test kuno pin ai preference de na takadau ka ba nga stress bahai kani ka long ba haga ni ka review ka pamenta ka di ban long bai thik na ka banta kinong song snong jong ka tu ka district ki bala ban tab igi kam kata kamu igi post ke bahaga district. Pidon kam projector ban peni film ne pidon kam projector nak bentai ki awareness program jompi phone singi ni ai wai shapi pran nyau lai wei khandai hendru ar nyau lai